play P Barrow Gibdang Supply P Shaka took Kubon Takajan Miet, Shobin Pash, Kikubot Babna, Pitch Racket Mat Bukongsan. Boy ka Sherwood School Tura, Shaka Kurdan Kabaningkong, Hak result SSLC Embos, Pak Adventist Higher Secondary School, Talaskan Hak result HSSLC Arts. Leje kendo ikong amprin lingdo ya unong nyalam kaseng DPP iba Arden Mela Basarmon pen kento pen kotno ay kajeng sa atangan baklembok por. Ka sarkar kadai bantaw ke Independent Commission ban bishar penya eco reservation policy ong CMKKJBC pa Tito Starwell Khan. Parwer ke Executive Committee jong ke KJBC yaki sanpong ngot ki rang ba snong na keleng snong haslong ban petrekam daki an ki beting e. Ki kubor ki babnya. Ka Meghalaya Board of School Education ne kasi kala pinbanay ke result jong ka Secondary School Leaving Certificate but ka Higher Secondary School Leaving Certificate Arts. Ka total pass percentage ka examen SSLC kalong sanpuway point kandai lai na kasispa kat ba ka total pass percentage ka result HSSLC Arts kalong prapo point lai na kasispa ubabat ya kerdan ka baningkong ka top 20 jong ka examen SSLC ulong usam Ridya Das jong ka Sherwood School Tura ublayo sanspa anyo puar na kan rios pa marks ya ka kerdan ka baar layo da ka joy triperia bit charge jong ka St. Margaret High Secondary School ka blayo sanspa anyo po marks kat baya ka kerdan ka balay pat layo da ka Tanushree Acharji jong ka St. Margaret High Secondary School Shillong ka blayo sanspa anyo pusaw marks. Haka result jong ka examen HSSLC Arts ilarisa lamen iba pulih Adventist High Secondary School Talasken ilayo bat ya ka kerdan ka baningkong haka top 10 merit list dong ka da ka bayo sauspa sanpo na ka sanspa marks. I Evelyn Francisca Kriam jong ka St. Edmunds High Secondary School ilayo bat ya ka kerdan ka baar da sauspa sab kandai marks kat ba idei na mesha nyota jong ka school St. Anthony's High Secondary School Shillong ilayo bat ya ka kerdan ka balai da sauspa saupundrio marks. Other years we do have good students, but then we didn't get as much good results with the 2nd, 3rd and 11th rank in the state. And we have many letter marks and highest mark different subjects. Secondly, I want to thank our teachers who have really worked hard, taking extra classes, extra tests for students, having late classes in December and in January. And I would say they are very sincere in their work and they have great love for the students. Ka Menteri ka Cabinet ikong amprin lingdo ne kasngi ilalit penya kendo yo nong yalam jong kaseng VPP iba Arden Mela Basayumon ban kintu ban penkut no ya ka jing syak tangan baklembo por ka balasdang nadu ka arpulai terik ujemang. Habai kran piklat patai kubor ikong lingdo ilaong ba ilawan ban kendo yo President jong kaseng VPP kum ka nong song ka bakit kia bat ban kintu ru ba onweng no ya ka ni ka jing yaki da ka baong bakan ni kan omwan ra jing bhai ka jela ila ong shushu bakidon kam banya kren namar klem ka jing kren kumno kin poish ka jing suthu jing mud hakwai pat kaliang u president ka VPP iba Arden Mela Basayumot ila ong bakaseng ka long ka baklo banya kren tang lada ka sarkar jela ka minjur banya tai bat bishar banya eco reservation policy. Reservation is how you reserve. You don't understand what is reservation. So that is why you make us understand. Firstly, I'm concerned about Arden's well-being, and therefore I am very tempted to go and see him and to find out how he's doing, because this is the 3rd day that he is in a strike, which very unfortunately has happened. He melawan syukur sekami juga jengkren tang nagati. Ni ngelara yang kena kemat assembly ngeda submit ke jingtho. Parti kala ai daga jingtho sika sarkar. Parti kala yo daga jingtho penisi mentah kata all party meeting 8 pound. Ni kamla kan bansuan ban khot daga ti nang ni nakam ta kata gaji ban pensane no ya kena gaji syafan.
CEM jong ka KHADC bat ubalong guru unong nyalam jong ka seng UDP iba Tito Starwell Khan ilaong ba ka sorkar ka de bantau da ka Independent Commission ka bakentup ikiriu Shempang ban bishar benya ka reservation policy. Habakran peklap atai khubor iba Khan ilaong ba kat kum kaan ya ka reservation policy de ban kmi manla ka posnem. UCEM ka KHADC ulaong ru ba ka reservation policy ba ka roster system. Kia so ka way but onom la banya krantang siteng siliang. Ulakan turu iki seng sign perthai ba kinong lam jong ki seng sign perthai but kum jo ru iki seng phalang. Ban yang teli lang ka way namar bakal long kamat bakta ka im lang sa alang hi baro ka way. Ban syukno ya kita kinong yalam lu ngam sudai reban ong ba kata ka reservation si ka biang lut ru ngam la ban ong namar ba baro kita kisnam kla pentrikam ya ka kat kum kata ka spirit jong ka reservation policy ka bala le kita ki long shwa tendai pide ban kan mau pat ka we ka long ba constitutionally ba ya ka reservation policy they ban review every 10 years. Menteri Ubadai Kmi Ikatanat Puli Putih urakam sangma ne kaski ulakam ba ka yeng bishar Supreme Court kalak banweng no ya ka jingba kam ka belong prapho na ka shispa ka ba ka jilla Meghalaya ka yo ya ka kabu ban pentrikam na ka benta ki pa riolom ha ka jilla. Habakren bakila pathai khubor usangma ulakentu yo MLA ka nong krem bat u president jong ka seng Voice of the People Party iba Arden Miller Basayamot ban penkot no ay ka jingsha tngan ka ba klempo opor da ka boong. Baka ni kala ban penjot ya kalaway jong ki khut samla. Ula ongru baka jela menta ka don hapok ka jing isne jong ka yeng bishar Supreme Court da ka ba ulak dawi ya ka jing bishar ka ba husnem khat kandai spa kandai puar ka mukot duma Indira Sani ka ba ong baka jing bha kam de bantam ya ka sanpho na ka shispa. My prince, my elder brother, Arden Basamut, the president of BPP, is a senior leader. He's like my brother. He's an educated man. He should know the consequence of all this. If anything happen, I think I'm saying today as education minister of the state, because I think with this kind of politics and the drama, I think we are like playing with the fire. This fire will burn everybody, including the BPP, because this drama, this politics will destroy the future of our students. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kablalam kamado Chief Executive Member iba Tito Starwell Khan ne kasngi kalai wer ki san pongut ki rang ba shnong na keleng ki shnong jong kanong ba shlong ban shim da ki an ki ba kamting hakabe day ba ka jing wan rung to ki poi wer sha kanong ba hadin ka jing peliu jing mot pat ki rang ba shnong iba khan ilaong ba isngok men shi kat day ban yo i ba ki shnong ki las dang ban bo den bat ban bo jing tho ki nong shong wai ilaong ru ba ki la rai ban pinmi ka District Council notification hapo ka kerteng Khasi Hills Autonomous District Council maintenance of household register Shu ila ong baki nong shong shnong ba shipor ki ba day ki try jela bat kum jo ki bar jela kin haban penrum kerteng yala di bat kitu ki bar jela ki ba kwa ban shimwai bat ki la ru ban hab ban yo shwai ya ka jing ai jing bet na ka dor bar shnong. Kani ka jingalang ni khot kerpang tangi ki lang ba snong ki badan so selong kadau kalong ba ya ka jing sedang jong ka jing wan jong ki priu ki bana ba ban wan ban bu hai snong ban wan ri nyen
Hapo kan ka sor ke jungi kamtam kum play I ke jingja po madan ting hakaba ke don kimi ki tribal tang tai na po Manipur hadin ke jingja Manipur pastam banwan pat syong po madan ting bat mentan se kila kri shikiwe pat kishno Ka clear hne kasngi kala penlong ya ka district level Yuva Utsav 2023 India at 2047 halor ka phang pedeng Panch Pran of Amrit Kal kabi day ba jing rakhe dap nyo pusan snem ka azadi ka Amrit Mahotsav ya ka ni ka program la penlong ha Giant Eastern College clear ka bakin thop ya bon tali ki jing le kai blawan banishim benta da bon tali ki kin hon samla jong ka East Giant Hills district या का युवा उत्सव ला प्ले परदा दा UMP के शिलोंग उमा विंसन H पाला कुमु कोंगसान हरिंग काट के जिन डन लांग जोंग मिंट्री के नाट एक्साइज इबा कर मेंशन ला कुमु सिंबोट कोंगसान न लॉर के वे दे की किनरम किलिंदान मिंता पानी ने पे के जिन लोंग जमान के सिंबत के शिलोंग के जिन शिट के लोंग 8 डिग्री सेल्सियस के जिन क्रियात के लोंग 7.5 डिग्री सेल्सियस के जिन स्ंगम का हाव के लोंग Kendai pau na ka shispa men dapat praplai na ka shispa janmiet kala bana ka jing hap slap ka ba malu malah ki bon ki jaka Saksi sin pat ngi pen ke mai pi pen ka khubor jangi pila ban pet hi ha ka jo ka bor ka YouTube channel pat pila ban pet ye ki khubor ba mala ka sngi ka Facebook Twitter but Instagram ja ka DD News Shillong Shaban poi shak bu ko jang thu khubor ngi pet byang se sin ki mat pa kong san Poi ka Sherwood School Tura sa kakardan ka baning kong hak result SSLC Embos but ke Adventist High Secondary School thalas ken hak result HSSLC Arts. Let it do ikong angry lingdo ya unong yalam kaseng DPP iba Arden Miller basang hot ang kentu penkot no ikajing sya tangan bakla board. Sarkar ke dewan hal ke Independent Commission berdisar benia ag reservation policy. Ong CM ke KHEDC ibat ditos tarway khan. But where ke Executive Committee jang ke KHEDC isan pongmut ke rang ba shnong na galing ki shnong shlong bat penrekam daki an ki beting air. Ti perlok daki tu ki kubor ngla poisho ko jang tu kubor jingi meta ka janmen hadu min dishem ya mat pila shak si ku le pi paro मन की बात है जन जन की संघर्षों के कुछ किस्से कहानी कुछ सफलताओं की अनकही विरासत की उम्मीदें नए भारत की महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार